ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Khun ki hajan jok hima sora da ka jings ngok khia mata sni ka artrik banai nai tung. Kilelaj banyak kendu yo Chief Executive Member ke KHADC. Bat dawaru ban pendam no ya ka jing penbana jong ka jing aira ya ka majai. Kumban chukulo ba ka KHADC ha ka arp sautrik banai jelio kala penmi ya ka notification bal aira ya ka majai bat de halor ka ni ka benta ba kini ki khun ki hajar ka hima sora kilawan banyak kendu yo ba penya sing CM. Habai kran bigala pathai khubur ki noyalam ka ni ka kenhun balai kendu yo CM kila dawa. Bau CM ulai ban pendam no ya ka kerteng raj na ka majai. Mar kila pentiap ba hadin khat sautrik matau banai unsyim ya karai. Kalau kajing ai rat kerpang no ya kamajai. Ten kaliang jong ikun ki hajar jong himas orang ilawan ban ai da kajing tho ya i CM bal ngidawaru ba ide men no mardor ya kanika notification ya karai. Ban meng no pendam no ya nika kenting rat na po ka sunong majai. Ba nakaliang jong i ila akran syai hadin bangiletai sani ba. Nakaliang jong i ila ong ba habede bakani karai umsim aibor ya ki majai. Hindi suai tang kerteng rai. Tena kaliang jong i mohon ya kata. Nakaliang jong i penbor bi ban weng bet ya kan ko ordar ka jong i. Tena kaliang jong i ila kan syai ong ba meta kini kising kan mula banne ting haban up suan dadap ka session hadien ka khat lai khat sautrik ma. Hadien ka khat sautrik insa aya karai. Habede ban pendam no ya kan ka right ya kan ka notification ka baila penmi mai. Ting ini up ya kata kaba mai laong hadien yang ka session ting ini up ya kata. Pi hawar ya ka kendai la yo ya kan notification ba kala right kamajai. Ting ini kilang kikun ki hajang ilawan banyak hi yang ni. Ilawan mekran ba kamdai ban nang right ka majai namar ba kahabe hapo ka himasora. Ti nakaliang jong hapo ba dai CM iba tinwal ba ini CM ro idai IM jong ilaka. La ribuk no ko ordar jong ba isla bala penimpat ya ka ordar hapo balong CM ba tinwal. Tindai nang tangi le sangap no jan ri mentapal kawan ki imbiang. Baribu kelaman ya ka ordar ka ba long CM hapo jong ba tinwal mentap deh ka por balong CM ba peniat penimbiang itu kara ya ka ordar ka ba mi ada ka kendai ka. Ka long ba penim no komta ka. Tena kala jong ngi persya jor ben. Halor kan ni ka ba pengkelara ya kesnong majai. Im kren syai nak lang jong iru ti yong bet ba ngikeli don komplain odan ba pau kamajai kapan em ya kan iban long raj yong bam don ti kata ngim syai ba sengin up ya kata ka hadin yong kata ka session ke ba iben sa aya karai ni kata dek kajing ting ka jong i kadon bale de ba kata namar ba kendai proportion nang ti de pat deki be kejai benrio ki bangan song snong ti buai snong ti ba kejai benrio jong i ki don tang 10% tingim tip ka ai kaplan ngisu thu syai ba kani ka kaplan jong ki be pat kejai benrio ladayo ban kurup no ya kamajai makan lain no di himasora lesi kandan kajiyo nong nama tanjung kita tena kalian jungi ngi persya halor kata bayo wan nong trai kli ban deki bepat kijak benriu ya kata nak kalian jungi kun kajan ngimtip ya kata kajing sisya te ham penpau kan lada kalian sisi am itip katai haban kencai ham penpau nen kalian jungi ya kita te ngimtip nama ngimdai mangi ki basong po office jong ke himasora ngimdai mangi ki nong trai hang tu ngi dai tang kun kajan ding iya kan itu pikir te kapan bitar ya ki kun ki hajar dong ka himasora bro lagi nak kalian jong ingin saya syong meeting kerki hi hadin ba ngiyo ya ka ladang ngiyo ya ka jubab ka bam hun nak kalian jong iru nginum song thai ngin persyang pat da kanu kala klanti ban bu dikilat gi baipat ki jeki ki bakam teng e ka jing pen imo kan yang ya pen hi sing don ki bakam pen khamdom don gi ndai ka jajahi ban ong bakan dalong e do apa kamlong hi em kajing lumar kajing rura ka kami hi mo bakadi ka export point ada we muhun kasai mi hi kum kata ndai ban ong ba kandadon e ka ba jubor kamdan ya kasurok namar hang tu kadai kasurok ka ba 4 siang rong 4 siang ndai ka himas orahi kapan bahali lay tu kasurok na kapor sa kapor
Kembolong mata kesulok kebiang. Halor ka notification ka barang syumi tangsyan haka apsal torik uni jelio naka office jungi ban itu ya ka majai ban itu biang ya ka majai kum karat namar ya kane la itu nadu haka notification jong arja ka kendai ya kane karat majai hapo jong ka himasora kamut ba la itu ekarai bakan long lakajong lani bakan yo lakajong ka ilaka Henry karai ka hap hi hapo ka hima namar haka sinshar tenrai ka bengidon hari khasi ngidon kata ka lai benta ka rukom sinshar ka hima karai baka shnam te dandu bat bunteli ki mat ki bakong san bha ki bangi notify haka ar sauterik jelio kamtam haka beidei bak kahima sora hibrok kawe nadu kabor jong usim bonamla ban shuai pathar ki NUC ye ki bar jela ki bon khayi kabaar bakin ai dulir kat bamon dulir khndo kat bamon ye ki bar jela kamtam ki bam deiru ki khasi hangte po majai te ya kani ngila pen scam biang da kanika notification jong ar pusau tarik ni jelio te karat majai ru ka hap lang hakata kendon te kamut pat bangi ai raj majai lengi itu katkum kan notification ba kan dei no kabor sinshar lakajong hakabakut hi la kumbalong mentau dang don tang acting soda lada day ban hab ban yakun election biang hab yakun henry hab akut hab penya election hida kahima but hab ai sanat yauni ba syajit mal da kahima de kadon ngaso ba kajing kendu kajungi kalong kababiang mentasni baki kun hajar namar ba kanem don kajing suthu bakla suthu ba hadin ba mi kanika notification nakaliang diskomsil kila buon bah ki ba phone yang ngiru ki seng bhalang ki seng ba phero ki kunhun na ki khun ki hajar ki rirong ba ki longkemi ki samla kila phone ba balai ka ja kumne tangala pen suthu kat bala nreda ka jing kendu menta pa kala na khamsha shushu te kata di ka jing thumu ka jongi na kaliang council ngi thumu be ya ka baha ndei bangi don da ka wei pa ka jing mut lese henry ka jing ai kajing pen imbiang ini notification aja ka kendai kadai be bangi kwa ben scam ka sinshar khadar jokka himasora te bat kumju ru ban te lakam ya ka rukom trekam jongki sim bat ki jongka executive darbar namar philai i kajing sha complain ke babun ji sha ujor halor kajing yo dulir khndo ki bar jela nene wat ki bar riru ki bangi mla bantip te kajing yo NUC pathar kini na kata daw na kaliang jungi ni hab ben perking shu lingba kan notification tang hadin bangi shimti kumsiam ngila hiar sheti bat ngilap bun ki ba jing bombiang hoi ngam keno ya hima kamdei ke basuk ban wengi kini jing kabala don de ki post nem tang shi clip mat henry ngin ya persyang menitrelang kum ke council kum ka hima bat ki kun ki hajar te hakabidi gajing khanra ka jungi trading license sethi ngilap ba ki babun ki dekhar ki ba pentulun ki kam khai jungki klem ki kot kisla ki babiang ya kani ru ngi susi ba bat ngilap ru ki don ki dulir khndo ru hakipor ko ba kham rim kham chwa la ai da ka hima ye ki bamde ki khasi te nganga sngo ondang la puli ka file jongka hima sora de la page la bishar benya haka ar hajar ar phau la pendu no yakini ki kendon mentek lakam yaki hima dengan ngaso kum ka diskonsil ngidei hiban pek ben khmi yaki hima tingi bu biang kan ni kendon ba shwa ban ai NUC phide ben bishar bha phide ben ra ek darbar jong ki kun hajar shwa ba phin ai dulir khndo yano no phide ben ra apo ka darbar jong ki hima kata kan long transparent kan te henry ban shwa ai dulir khndo lada deyu khasi khara tanga comment riban ai ya u bomde khasi talong ka kata bahkan te hak be de baka jing dawa pat ki khun hajar nakaliang jungi ke bangi kran mene kalong ba ngi pan por naki
ai lat ngiru banang exercise syu ke ka babahatam ka bangin le habedep kanika jing dawa ka jongki te ho kamdei ka basuk bakiwan mene ban aikot ba mentah-mentah hingan syu rai dakumne dakumtai lane ban rai ban weng no lane ban penne kata kamdei ka ba sup ba mentah-mentah ring la pan por iki ngiru mentah dang penkre sa ka session jong council te se hadin ka session ngila ban ya penbaik ya habedep kanika jing kwa ka jongki kum ki khon ki hajar kat kum jing tip jongi ka kam khayi hang the ka long on off dan kapor bakal dan ka kam khayi dan kapor la sange punta te nakalyang jongi ngidang wat ya ka report kat nuteli ki kali bomdei baru register pok mekalya ki wan khayi but ki kita ki nong khayi sikidi khasina kidi ki barjela ki wan khayi ngidang lum jing tip ikini nang bangin sutu ka statistics ka basisha kumno kalong but kumba pitip ar ngut kiba de ki exporter hadu mentang import ai trading license kamut kim yo export motion de kani ka jingle jungi ka pelilat ki khasi khara jungi ki samla ki batrai kamla jong samla ki bakwa ban khayi ban kiu bakin yo ekalat ban kamai kaji bat ban kentiu ka yo khot jungi jing complain Henry tang da ka baweng pat UCM kanem la ban weng ni kini gajing ya ka balong bentar ya UCM ngidang penne bat ngin wat hai don jing duna ngin penbiang ni kata ngin nang penbah kata ya ka baduna ngin pendap ga batam ngin penbiang ngi habakut ngi detang kibreo mla ban biang ber kadang sedok te kani ka kam hi ban shuweng CM mentung CM kumni kuptai ngi nakalang council ngim sutanat shu hi ban long kumta ban ja kumta namar ka pen long kamkai no ingi ru kumka council ni la wat benya na bishar benya sidon ki case pat ki ja hima ki bom long shu ban e ru ngi hab ban weng shu support ban penlong jing to ban long ka jing perkhat jong ki brio bam tip ya kani ka order Henry yengi pa penmi ikini order but yi kita ki kun ki hajar ki bansa puli ikini ka order notification arja ka khandai kinsa ai khublei kerpang ka discouncil baling ong kumta hapo ni ka notification arja ka khandai ngila download baru khoi ki kendon ki ban te lakam ya ka jing trekam jongka hima te but ka jing itu ya ka ra ru la don lang hangta te hakawai kaliang ladangi let's say dengi kran ya kawai pak kahima kiwi kira kumeneru pentip ipi napo hima khairim khat artli kira kiwan sengi ban kerpat bangin itu eki bahkan kata kariti dustur tebat kiwan khat arrai don kira kibala du no ya karai sinsyar don no kibala du no wat ya karai lekniam de kata di kamram jungi kum ke council bala ibor schedule bangin pen scam ban itu iki bakin yang nani syakmat but kini ru kamut bangi itu iki kum kira bakin like no nak hima khairim ni itu iki kum kira henry habakut ki hab hipoka hima khairim ita inuksai banga ai habedep ki wei pakima